step ka basuk ka bakamen ya pi iwe pa iwe ki parlok ki baju pet ju khmi ya kanika program ka bala wanra apilang baka Good News TV wan ban mani ka ai kubla ya pi si sinpat iwe pa iwe haka kerteng ka bathiang tam pat ka badon bor tam ka jong utrai bat unong pan imjungi uji sukres haka ni ka step ka bamenta ka ketin ka jong ublay ka bangakwa banyalam jingmut kalong na ka kitab Genesis kalong ka pasap huway kat ka balay popra ka baong teu pharo ula ong halaki syakri ngila ban syam ya ubriu kat uni ubasyong umensim ublay hau nakini ki kentin pat kat ka bangal kedew haneng kakwa banya puson langah kani ka step syap hangka wei kamat pat kata kalong ki kristan ki badap da umensim ublay hapadeng ki jingten ju bat ki jingkela ki kristan ki badap da umensim ublay hapadeng ki jingten ju bat ki jingkela ka bible ka yathu yangi ba u joseph udei ukhun bakhat wei u jacob ulong ru ukhun uba khamper ka jinglong na baro ki ka argut ki khun jong u jacob pat namar ba ulong uba khamtip sngi pat ko ngu sneng bahaya la ukpa kumta ukpa u kham it kerpang ya u banyak ki wei pat ki khun kani kala penlong ki himman ki jong u ban bishni bat shun ya u kumta kila dimraw ya u shakinong midian kinong midian kila yalam ya u syari Egypt bat hangta la dimraw biang ya u ha upotifar bat ulasyong haka ying upotifar kum umraw kamkut hangta haka ying upotifar la kenno bat pharap lamler ya u Joseph takat tengah jong u la rai penrem ya u bat la set bindiru ya u hangta hari Egypt hari wat apreng jong kini ki jingten ju u Joseph shem laklet shem lakan randino nalaka jinget henry u yaiken mau pan syakri ya la ublay hapo kata ka ying bendi kabadum la seipat ya u Joseph na kata ka ying bendi la wanra bat penyeng ya u hakmat uparo ban batairu ya kata ka jingpo sni jong uparo ya ka ba shem la don wat u weiru u riustat hari Egypt ubala ban batais phangka jingmut jong kata ka jingpo sni pat kandi kala penhun pat kala pensengau baha ya uparo ki para mensiam nakani ka jingya thukhana ni syam ki arteli ki benta ki balong ka khubor ka bakrau hakani ka jingya pusan ka jong ya kitin ka jong ublay lang ba jong ka por ka benta ka baningkong kalong u Joseph shem la batai ka jingpo sni uparo dala ka jong ka bor pat dala ka jong ka jing stat pat dala ka jong ka jing syamphang henry ta ka bor ka jong ublay hakat ka bakhat riu jong kan ni ka landong ni syam ni kini kentien ke ba u Joseph ula kran ha uparo ba omanga henry ublay un ai jubab syamphang ka jingsuk jong uparo kani ka jingkran ka khot kerpang yangi kum ki khun sam lakan theibat chenrang ba hapdeng ki sngi ki por ki ya ki bangi imanta hakaba ki jingstat lengba ka science per technology lengba ka jingsa prang stat jong ki jingtip lengba ki social media kila kiura song baha kat ban telep pat rongno ya kata ka jinget ka jongi ha ublay uba im ka kubor yangi kalong wat hapdeng jong kini ki aka ki baka jingstat perthei ki ker saudong ya ka jingim ka jongi henry tungin syania hakani ka jinglong do ka jongi tungin sya pakata ka jingstat ka pakenja briu kan sensyar yangi henry hangnu haka bangingi don ai baka jingim ka jonga ka jong phi kan iu perthei henry ai baki weipat khamtam ki tu ki bompet shimla itu ya Jesus Christ kin yo i haka jingim ka jonga haka jingim ka jongi bagi long kita ki Kristan ki badan bat ki badap do mensim ka jong ublay pakata ka jinglong ru kan kring ya ki weipat ban pediang ban itu ya ublay ubaim kumbalalong ya usim paru hari Egypt ka banta ka baar kalong ba wat hapdeng jong ka jingsha bishni wat hapdeng jong ka jingsha leben par wat hapdeng jong ka jingsha kanno syarai penrem klempam penban u Joseph shem lakan randino pan syakri ya ublay wala udon hapo ka ying bendi ka badum henry uyai bat scam haladi ya mensim jong ublay bat kani kala penlong ya u Joseph ba un job bat pen i hakmat uparo bat hakmat
kinong Egypt ba ublay uba mani ublay uba u Joseph umani ulong ublay uba Donbor uba im bat uba shisha ka khotru yangi ba wat langi im hakini ki sngi ki por ki ba ki jing ki jing tenju ki jing sha banben ki jing sha leben haki bor us im ka jing dum bat ki jing boman hare tungin long kita ki ba yang skam hadu ka bakut wala ka day yangi bangin mat ya ki jing jenjar ding phuna hanre ka jingkut ka jingmut ka jongi kalong si arta hi manga bat mapi ngin buat ngin yai duai ba ublay simno ya sim ba khoit nangi hanre ba yai ai pat yai pendap hangi bangin yai long ki kristan ki ba dap da sim ublay hapadeng ki jing tenju ki ba wan talap ya ka jing em ka jongi namar kat ki balaya lam da sim ublay ki taken kin yai pendap yala di da sim ublay pat kin yai long ki khun ki jong ublay hadu kabakut to ublay unyo ban kerkhu ya ni ka khubor ka jinge slok ka balangkot ni ka step ublay nak menta ka buram ka jong u amen ngin ya pendam blay jing duai ablay berukpa jing u bahabeneng seisin pat atrang yo ya kani ka lat ka kabu ya ka bin yo sneu ya ka ktien ka bakordor ka jong me atrai nga duai na mar kata ya ka ba me men kerkhu ya kani ka khubor ku yo an pan sneu ai bakin long ru atrai ki pan su thiet ka jing ka jongi bagin yai dap da se bu jong me hapen ka perthei ka ba ka perthei ka ba kan riang ka perthei ka ba dap da sibun ki jing ele adwai ka ba min long long kat bat kani ka singi barok ka wei ai baki ki barok kin long long bar ka jing lam ka jong me khlang bagi la pan yat bin yeng rengkat da ka jing lam ka pastat ka jong me tus ngo ko pai ni jing duai jing kat kat pat na bai ni barok ngapan ka teng jong jisu bolong nong pun im jongi nawru mentaba sharuki arta bom jukuru amen